brio ubalayo ye ke jing i la janda barok ki brio ke perthei unong thau jing ruai ba unong ruai uba pauna ulong ru unong shat uba tibet but ulayo ru ye kanam the king of pop chi sin pet ye ke jing im jong u idon jing duna ai shu i kom ba ula biang lut na dong shadong henrei la pen ki win ye ka perthei haba ki yo snowy ka khubor haga arku santerik jun anajar khanda ya ka jing yap no jong niu kaitor ba paunam jong ka perthei hakarta ka badang san posnem habala yo e ka khubor jong ka jing yap no jong u ka perthei bat ki ba ie jing ruai bat ki ba ie u ki le yam bat pat do no habala wat ya ka daw ka ei ka bala penlong yu ba un yap lalap badai namar bala overdose u drugs haga met ke jongu ulas dang baha ula kiustet haga jingim jongu haga nam ka buram karwai ka tem ka spa ka po bat ki jing snow ha ki ba uyo haga jingim jongu Henry u Michael Jackson shimlala ban yaine akata ka jinglong ki ba pha hadu ka bakut ka jingim ka jongu paralok bat para bangek bagi ye jonga kajing khot yang ngabat yang ngiru lengba ka digamiet kalong hatu mila na em ban yai ne skem hadu ka bukut ban tudiang ya kajing job na khamat jong ublei wei riu krau ong le se kajing sedang jongi kalong ha kajing trot ken mau bangi dei ban pendep i kajing mare jongi kum kinong job maybe the starting is weak remember that we should finish strong. Ka kubor jong ka jing selok hapadeng jongi hakane ka miet ka bamenta kalong hakadur jong ka jingkeli kumno bangin long kinong job haka jingim kani ka de ka jingkeli ka baki briu ki wa ya ka juba kani ka de ka jingkeli ka baka perthei kala persyang de ki jingla de ki jing start ki jongka ban wa ya ka juba ban ngakwa hakane ka miet leng ba ka jing selok bangin ya pek kum ki bangen ya ka jing im jong wei u atyar u baratba jong u blei u bakerteng u kalap ngin ya kmi na ka jing im bat ka jing shakri ka ba u la ai kum no u la la ban long unong jok ha ka jing im ka jong u ni u kalap la tho tang khin dia chapang jong u ha ka bible bat u la yo ye ki jing ro na u blei kat kum ka kitab jingkeng lanong ka ba khat sao de khot ka ba ar ku sao ula yo ru ye ka jing yaro na u Moses ka kitab u Joshua lanong ka ba khat sao de khot ka ba khendai ula yo ru ye ka jing yaro na u nong yalam jong u Joshua ha ka lanong ka ba khat sao ka de khot ka ba khat sao u ei mo u ni u Caleb ka Bible ka yathu yingi ba u long u khun jong u ta u Jephone nakasnong Kenes haba u Moses u le yalam no iki kon Israel nakari Egypt kapatila sya ring raw hangta palat saus pa teligisnet u blei u le yalam yo Moses lengba ka jing ya linti ka jongki sya kata ka ri ka ba u blei u la kular ka batuy de ka dut bat ka ngap ka balong kari kanan bat haba u Moses u le yalam yiki kon Israel ublei ula ong yo Moses hakata kapor ba unjit khat armut ki kon Israel na ki khat arjat bakin let sentia yakata karwi ka ba ublei ula kular ban ai hagi kini ki khat armut na ki khat arjat ki kon Israel kila sim ban penut por haduk sau posni ban sentia yakata karwi kanan kakin hun ka baning kong kadon si pomut ki judge Israel ki balalek ban sentiat ya ka kanan bat kini ki si pomut ki la wanra ya ka report lani ya ka jing syam ka jongki ya ka takari nakwa bangin pulihi ka kitab jingkeng kalanong ka bakhatlai ka dekhot ka ba arpusan ter ki la yathu bakala long sisya kari ka ba seiso kabatuit de kadut bat kangap bat karui kabadon sibun ru ki wei pat ki jak beriu
kiba syong sidong haka Henry kila om bangila lapru bagi don ki briu kiba jerong karin yen ki ratba pat ki khon u anak kiba long nakapateng u ramha let singila bat om ki giants kiba syong sidong haka takarui bat kani ka kunhun ka baningkong kala om bangin om la ban job ye kita ki ratba kiba don haka takarui namar ni lalong tangkum ki poit hakmat jongki kaken huon ka baar balalek ben sintiat di kari kanan kadai tangdau Kaleb batu Joshua ka kitab jing khen nom ka khat lai de khat ka balai phau ka yathu bau Kaleb andau lawan na kata ka jaka sau phau sni ula ay ka report bat ula ong baya ngin le kieu sya kategori bat ni yo ban job ya ka kani kala penbitar yaki khon Israel hakata kapor ba u Kaleb u khat yaki taka jing Shitram mensi ban le job ya kata kari kabau blay ula kular yaki tang suyo yakadi ka jubab na u Kaleb lapin kiwin na kata kapor yaki khon Israel bat ka balingkong ka bakila le am ka ktin jang u blay kila ya khnyum ya u Moses bat u Aaron kila ang balay ba mewanyalam ini syaduk syani kasuk ini bangin nalay yap nok kum gimrahaw hakaru Egypt om tang kata para lo paye jong kila pen kre ru ban len thamau bat ban pin yap no yau Joshua bat u Kaleb u blay habau yo i yakani ke jing le jong ki ula kiu ke jing bitar bat ula mot ban pin jok no iki baro hakata kapor Henry u Moses unong yalam u syep ting yo blay ula pendam iki jing duai ula yasai pat ula pen maap na kabenta jongki hakata kapor blay ula snap iki jing duai u Moses adu blay ula penwir ya kita ki khon Israel hakata kari klau hado sau posnem bat om tang kata ula airu ya ka warning baki ba ar posnem bat sheneng kibala ya mi rengkat bat Moses na kari Egypt kin sayap no hakata kari klau bat kin om yo ban yo i ya kata kari ka bangala kular na kabenta jongki blay om tang u Kaleb bat u Joshua kiban sayo yo kejat bat yo syong hakata kari kanan ka bangala kular na kabenta jongki para lok ba ye jonga u Kaleb ulayai ne skem hadu kabakut bat uliyo i shisha uliyo yu kejat shisha ya kata kari kanan kabetul dekat dut bat kangap kaba ublay ula kular na kabenta jongo bat namar ba u Kaleb ulala ban job ya kita ki khonu anak ki badon ki benta jong ke Hebron bat ke Debir kalom ke ai ke basungu tanat bantip ba u Kaleb ula airu ya ka khon kan thei jong u ka Aksa bahkan longkum ke kurim jong Othniel uday ukun jong upara jong Kaleb ubakerteng ukenas namar bau Othniel ulala ban job persya ya kita ki jat ben riu Kiryat Sefer ki balong ki nong song sinong Hadebir kumta u Kaleb da ke jing sngo kemen ula ai ka khon kan thei jong u ban long ka kurim ka jong Othniel habani snap bat ni puli ya kan ke jingim ke jingya tho khana ka balingkot syapang ke jingim bat ke jing Shakri jong u Kaleb habangi ya tintia ke jingim go jongi ni kendu i ki jinge bat ki jing tenju ha ke jingim jongi hakanu ka benta ngin penye seriem yalade hatu ngin penye seriem yalade ha ka benta jong u Kaleb bangin tur bet chaprang klem kanu ke jing syep tieng namar ni tip pau blay udon rengkat bat ni ni don hakaliang jong kita ki pomut ki khon Israel ki ba syep tieng ban ya chakman namar bagi yo i ye jing hakmat jongki naka jingim bat ke jing Shakri jong Kaleb nakwa bagi ni nyepet ya ki lai teli ki kubor ki ba kordor ki ba Kaleb ulala ban long un nong job haka jingim go jong u kum Shakri jong u blay kabaning kong u Kaleb u briu u bashania haka jingdon jong u blay Kaleb trusted in the presence of God ka kitab jing ken gelanong ka bakhat saw ka dekat ka bakhendai ka om kumni
lemne wat shep tien pi yaki briu jong katakari namar ki long ukpu yangi ke jingya da yaki kala kinre ano naki henry utrai udon lembat ni to wat shep tien te yaki hooi para bangit bayi jonga u kalep utip kendiang sapang kita ki khon u anak ki balong ki giant ki barat ba bat ki baklan bor henry ka basnau tanat sapang u kalep kalong ba utip ya ka jingdon jong ublay lembat u ba uni ublay u ba u nget bat ublay u ba u shakri u long kam krao bat kam klan kam bonsha ban ni kita ki khon jong u anak kalep udai si shau brio u bala yai net scam ha jinget u bomb artatien ya ka jing kular jong ublay ban don rengkat batu wat lau kalep u yo snow syaka diam syaka mon ya ka jing kren kiba penok mensim kiba penduk boy penduk bor ya u henry u kalep u tip tang ka ka way ba ublay jonga u don rengkat batnya pat kum tau keli ki khon Israel balay pi artatien yaka jingdon ke jong ublay pat kum tau om yaki wat syepti para lopat para banget bi jonga le se mengiru ki basngap ki ko khubor ka ni kemiet ni don hapdeng ki jing snow syepti ni don hapdeng ki jing du jing kermen ki jing pang ki jing sitom ki jing yele la kalong ha jing im simet ha ying hasem ha kam ka jam bale singi don ru hapdeng ki jing snow si ki banam don mano bala ban snow tho yingi akwa ban khot ye pi hakani ka miet ba u new blay u ba u kalep u nget u long u jo u blay u ba don ringkat ban ni hado kani ka kleman le singim lak ban yo i yo de ki khmat ki bangi ni pe henry to tip hakani ka miet ba u new blay u don hasenda e ban yarap ini jisu hakashi thi je ki hebrew kalanang ka ba khat saw ka khot ka ba san u om nganom eno ye me dalai bat ngan om lindet ye me dalay ru parwenget katu ngilayat lingba arsnem duna ya ka khlam covid-19 ngilayat lingba ya ka lockdown ngilayat lingba ya ki jinge ki ba amdan man no manuru bala ban snuthu ya ki jing ya den ti jogi hatung ngim yo i ya ki jing don kat ba ki jing sumar babha ka jong ulai kala don ka we ka khna kabadon ka jing sitom haka khmat bakan yoi kani ka khna na du ka por baka late school kadon ni ka wei ki jing snow tanat apo jongka baka ta ka long ban long kanong ye mare sport na du ka por baka late school anda kala late class kala don ki college baki university kani ka khna kan om pep ban yishim menta habadon ka sport hagi jaka puli ki jongka man ka por baki yishim menta hagi jing ye mare sport kam julak ban poi si kathong kam ju yo ru ki jing job kadau kalong baka don ki jing duna haki bor yo i joka henry man ka por baka ni ka khna ka ye simban ta ban mare sport kala job ye ka donu jong ki nong pekai kadau kalong baka ni ka khna kan om sange na ki jing mare joka kat baka pat poi si kathong bat ki brio ki bayo i ka ni ka mensim joka ni ka khna ki ai ke jing thap kti pat ki ai ke jing ro ya ka habala dep kata ke jing mare ki la kli ya ka ai ka bala penlong ya pha ku khna ba phan beteng bet ban mare wat apa phala tip ba phanam yo su ke jing job la ni phanam yo medal su ban job kani ka khna kala jubao namar bang adon ki jing sitom haki bor yo i ngam ju tip akapor bang mare manu bodon syakmat jonga manu bodon syadien jonga henry tangka wei ke banganga yo i nasa jengai ba malu mala bermut bernget ya ka wei ke jing tho ka bala tho finishing line badai hangta bangaya le baik ban penpoi syakata ka thong bala bu yang apa ini parlok bai e jonga ka ai ka finishing line jongi ka ai ka fokus ka jongi kum ki bangai haga jing ya den ti ka jongi haga ni ka sla prathai hoi ka jing im kristan kam ni ka jing im ka masuk habangi long ki kristan ngini ban ya ki ka linti jo ki jing e ki jing tenjo ki ba harukom henry tangka wei ngini ban tip ba pedeng jong kita ki jing e ba ki jing tenjo ka bang ni ya kendo idan kan ban tip
Mengidon ya ublei ubalong lembat ni hakipor baro. Ukalap te parlok bai jonga utip. Ya ka jingdon jong ublei but habadon ublei hangta don ka jingjok. There is victory in the presence of God. Nong rai shaman siem uong. Cô nong let jing let shari ba jing ai. Ken mau ban pek shau Jisu. Các ti jong me kan betin kanda. Ken mau ban pek shau Jisu. La dum ka lenti hang ni kalong. Ken mau ban pek shau Jisu. Bat ka ba kham snow tana lagi di jing ruai kalong. Ngan long lembat pi. U Chris u ong. Ken mau ban pek shau Jisu. Senyas ni parlok be jonga unya lam ye pi. Ken mau ban pek sha Jisu. Jisu lakular. Haga gospel Matius arpu pra arpo. Hakmi ngan long rengkat bat pi. Halakas ni hadu ka bawai no kani ka perthei. U kalep u shania haka jingdon ka jong oblei. Mintangin poi siya ka benta ka baar. Nagadi ka kubor. U kalep u brio u bashania hagi jingtmu jong oblei. Caleb trusted in the purpose of God. Kitab jingken galanong ka bakhat sao. Kadakot ka ba arpo kanday laipo. Ngakwa bangin puli hi gini ibinta nagakatien ka jong ublay. Parlok ba iye jong ah gini kidikot. U kalep u yo i dali ki jong ki kmat ki jong u. Ya kata ka jing bitar ka jong ublay. Ya gini ki kon Israel. Kiba sarong. Kiba bom sngongu. Kiba snngomeng. Bat kiba rendang. Kat ni ublay ulalep ha. Pat ula ya lam yeki, pat ula pen krek si bon ki jing temu ki bakrau. Naga benta ka jing im jong ki Henry kim pediang, pat kim ngej haki jing yalam ki jong ublay. Ki biblical scholars lani ki real start Bible ki yathu. Bahadu kumba si paulak mut ay ki jiu ki la yap haki ni ki sau pau ni ki snem haka rikrau. Banada si paulak mut ki yap haki sau pau tu liki senam. Kabamut om duna ya kah nyau pongut haka shisngi bagi jiu kiyap. U kalep uladai ban im haka bakum kata kapor. Haka ba uladai ban yo i tang ya kijing yam brio ba de kijing yap jeng ki brio man lakasi hadu sau pau tu liki senam kat sau hajar henrius pasni. Kalau dan kapor kabau kalep sngow thusyo ka ay kabau yoi saudong jongu habang apan kre ingini ka kubor ngam julaban klet ingini ki arsnem duna ki bangilaya ning bai ka klam ka ay ki bang yoi hakini ki snem kalong tang ki jing yam ka jing linyar jong ki brio yoi tang ki jing yak jong ki brio habang apait le baki news haki TV ba ki YouTube channel iyo i badon shibon ki brio ki haban up bon sngi tang ban yo tep ki ba i ki ba thon jong ki haban up bon sngi tang ba yo ban pendep ki niam ki rukom nang ka ki ba i ki ba thon jong ki om don manu badon hajan hasenda jong ki namar baro ki shepting ya kan ki jingpang kabala ngin ka bang ngila ban le kalong tang ban yam ban duai bat pat ka donut nang ka kan ki jingshem ba ka jing ya nanti jong ki u kalep ru ulaya e kani ka juk kalenti hakabo la di bandu e ka kmi jong u kpa jong u ki men ki para ki bahayeng ki bahasem jong u henre u kalep long sa kumno ru un yai ne bet haki jing tmu ki babha ki jong u lei kum ki brio hakani ka perthei lagi long ki barit hadu ki bakrau ni don shibon ki jing angnut aga jing im jongi ni don shibon ki jing tmu banginin yo aga jing im jongi lani kita ki purpose aga jing im ga jongi nadu ka puli ka puthi ga jongi ka kam ga jam ga jongi ka kot ka khia ka jing im samla ka yeng ka sem bat haki liang baro ni don ni ga jing angnut bangin yo pediang ki ki bakrau nakmat jong ublei parlongan ong yepi shibon ki jing pos niu shibon ki jing kwat but she born ki jing angnut kim shim la urlong yo let's see ila ya chekmat bi jing tmu jongi klem ka jing yalam jong ublei
ngam jula ban kelet yau Thomas Jones bat kalok jong u ka Ann Jones kibala ino ya ka jingsuk jong ka Wales ban wan ra ya ka jing shai jong ka gospel hakani ka kasi ka ba iet ka jongi kila dai bani kendu ya ki jing halor ki jing tenju halor ki jing tenju ki jing pang halor ki jing pang bat ka jing yap halor ka jing yap Henry ka bangi yo men sim na ka jing u Thomas Jones bat ka ying ju ka long bakila scam ka jing mot ban yai ne bet hau blay namar ki tip ba uni u blay u bala khot yaki u dei u blay u ba don ya ka jing thmu ya ka jing im jongki bat leng ba ka jing im jongki shaki wei ru u blay u la pen dep ya ka ni ka jing thmu leng ba ka jing shakri bat ka jing im jong u Thomas Jones Hagaba hadu kini kisngi jengi ki minta ngitip yo Thomas Jones kum utau kupa jo kidak tho kasi jongi om tang kata hagasnam arajar kapra kasorkar jela jongi kalapin bena baman kasnam arpo arterik jun kandei kasyuti ya jela hibaro kawai kum kadak jong kejingken mau burom yau ni usakri jong ublei hagasngi kabulawan yu kejat ningkong hasora para lopat para bangit ba iya jonga ublay utip kumno ngilong hakano ka jinglong ni don ki jing ka bangi yai ling ba pat ublay udon ni jing tumu ki ba krao naga banta ka jing im ko jongi le singim la ban yo iu de ki kmat ka bangi ni pet henrengan ong yu pi hakani ka bi ba uni ublay u bangi ni udang bon kam benta ban sandor ya ka jing im ka jongi Saka jingjanai kau puram ka jong ublay. Para log be jonga let se ke jing yai lenti jing ye ka perthai kalong kum ka riklau ka badu jingkerman ka bakut lat. Andai tu ngintip ye ke wai ba ublay udon ye ke jing tmu ki ba krau na ka banta ka jing im ka jonga ba ka jongi I wai ba I wai. Ublay u ong ke kitab Jeremiah kalau nong ka ba arpu khandai ka dekhat ka ba khat wai. Nabanga tip iki jingmut kibanga perkhat sapang jongpi om utrai ki jingmut ke jingsuken te om ki jong ke jing snio bahkan ai ke jingkermen yepi hakapor kapakut ka jingmut jong ublei kalong ye ke jingsuk ba ke jingkermen ublei ulap kerku sikadai ye ke jingim jong kalet hakapa ulanang pansyania haki jing temu ki babha ki jong ublei kabinta ka balay bat ka bakhaddo naka jingim ka jong ukalep om tang bau kalep urashania haka jingdon jong ublay om tang bau kalep ushania haki jing tmu ba pha jong ublay Henry ukalep ubriu ubashania haka bor ka jong ublay Caleb trusted in the power of God ka kitab Joshua kalanong ka bakhat saw kadekhat ka basipaw hadu ka bakhat ngakwa bangin pulihi yekini kidekhat nakaktian ka jong ublay minta kani ka pateng ka batmai ka pateng ka padang ki ka pateng ka padang klan ka padang samla hapo ke jingelam jong ukalep kilayo ya kata kari ka ublay la kular yaki ka balong kari kanan man minta ukalep hangni ni yoi baulat temmen uladon prapusan snem karta Henry kalong ka baskopla bahaka pada khot ka ba arpuway ukalep uong yakini kintien kumta ka bor jonga kalong mintaru banle ayu ban yapom ban mi shabar ban wan shabo ukalep ulat temmen prapusan snem karta uong hakadekhat ka bakhat utrai undon ringkat bat ngan be no yaki kumba utrai ulong ukalep uong ka jing temen kanum laban kang yanga banga ngan lek menta syakipang jong ka Hebron bat ka Debir ban be yakita ki kun anak nakata ka snong bat ngan sim yakata ka snong om da ka jing la jonga om na gijing la jeng kini ki sama Israel ki badon batnga Henry ngan job iki kon u anak
kibalong ki giant hakata ka sinong daka bor ka jong ublay. Let's say mangiru ki basngap ikini ka kubor hakani ka miet. Nidon hakata ka jingya shem maka jingim. Lani ka situation kabang ngim snow la shu ban job. Kabang ngim snow no chu ban tur syaprang. Kabang ngim snow no chu ban ya chakamat. Ban iyo i tang yi ki jing du jing kermen kat shabapai. Lakalong haka jing em chimet. Haka ying ka sem, haka kam ka jam, haka jing pang ki jing shidom. Ngaku aban khot ipi haka ni ka miet na magani ka kubor para lok ba i jonga wat du jing kermen. Ublay ujongi udang klan ba. Bat udang don hasenda jongi ban pensyat bor thamai yanga bat yingi. Kalong ka ik ba snow tanat bat ka ba ay men sim. Habangin puli ya ka jingim jong apostol Paul. Uba mensyua ka jingim jong u. Kat mau don syu ka jing start ka bor bat ka spa. Henry uni ubriu. Ule yeshem bat u Jisu haka lenti sa Damascus. Lapin ka la kongpong ya ka jingim jong usol. Haka ba haka ministry ka jong u. Ulat ho haka shiti sa ki Philippi. Kalenong ka basaw ka dakot ka bakat lai. Ban yatho yaki. Bangala ban le yaki ay paro. Hauta uba pensyat bor yang uba long ublay jongo. Upol udan yaka jing shithem ban yalap yaka gospel jong ka jing penim. Haki missionary journey ki jongo. Ula day ban yakandu si bon ki jing tenju. Si bon ki jing syak pen si tomben. Pat ula day ban syak set bendiru. Bon sien. Henry upol upluk kamen sien. Ban play ka kerteng unong penim jong u Jesus Christ. Haki por baro. Namar ba utip. Ba uni ublay uba unget. Ulang ublay uba pensyat bor ya u. Haki por baro. Paralok ba i jonga. Syuaban penkut no ikan ika kubor ngakwa aban om yipi. Kampat slem, but kampat dear. It's never too late. But pensyania, haka jing don, haka jing la, but haka bor, kajong ublay. Ublay ujongi, udang biang palat ke por, ban yarabi ki jing yeshem haka jing im kajongi. Le singila aban ong ula slem palat. Lakat ni kini ki jing ka jing im jonga. Aku aban ong yepi, ba ublay ujongi udang biang ke por. Ban udang biang ke bor. Ban kersan ini. Ban kelepat ini sasisien. Naka jingjot. Syaka jingjot. Haka burong ke jong ublay. Unang ruai siya mensiem uong. Pertay jingkala kadap. Abtin yang kat bangadang yay. Syania hami ngan omja. Lem ni bakala. Lagi bon gilat. Ka chorus ka bas ngawit. Bat ka ba ay mensiem. Hadu kata-kata. Man gasngi. Man kapor. Ay ngan snow na me kabor. Ay ka jingid ba jong me. Kante yang hajan jong me. Para bagay uni uday ublay. Uba mga wat mangingilaban ong hakan kami. Man kasngi man kapor. Ay ngan snow na me kabor. Blay ong yaha makikitabu Isaya. Kalanang gabasaw pao dukhat kabalay buway. Henry kita kiba ap kami ya utray. Kin pen thamai bor. Kin her sejrong na kitap niyang kum kipukni. Kin mare bat kin om snow hat. Kin yahat bat kin om snow white. Pikloy ni emparlok ba i jonga. Panong haka ni kami. Ngasyaniak teli. Haka bor kajong ublay. Ublay ong yung Joshua kalanong kabaning kong nakot kabakhanday. Tulong ubaklan bat ubaslurba. Om don jakaya ki briu ki basyati bat ki bating haka Bible. Henry don jakaya ki briu ki baslur bat ki baklan. Padu ong sisu wat ting lem ni wat kiyu. Namar utrai ubau blay jong udon rengkat bat kat syaba uleng. I aingu yo blay para bangeng. Leng baka ni ka kubor haka ni ka biyat. Leng baka jingim bat ka jing syakri ka jong uniu briu jong ublay ukalat. Kakot yang bat yang yiru. Baladang ni kwa balong kinong job haka ni kijingim. Ngin ken mau yakin ki lightly ki bakordor. Ki bau kalap ula no syadin jongi. Bengin long ki brio ki bakloy ban syania haka jingdon ka jong ublay haki por baro.
bangin long ki priu ki ba shania haki jing tmu ki ba pha ki ba ublei ulapan kre na ka mata ka jing im gejoni bat kham tam bangin long ki priu ki ba shania haka bor ka jong ublei haki bor baro ka jing im gejongi ublei un kurku haka bangi ngap acha skor gani ka tin gejong haka ni ka miet ngin ye let khmat jong ublei ki jing duai bat ngin ye poiru she ka jing tanwai ngin ye duai Iwan bandem na ki selajat ki bakhuy ki jong me ko try hakani ka miet. Ban ainu ban mani ban pen kraw ya ka kerteng ka ban bor ka jong me. Ya ainu e me ko try bi na mar kani ka khubor. Ka me ai hapadeng jonga ban jongi. Ngada duai ko try ba i. Ba baro ki balas ngap at skor. Ya ka ktien ka jong me hakani ka miet. Kinda ma chi sha yi ki jing kur khu ka jong me. Haka jing im ka jogi. Ngada duai ko try ba i bagi ba ngap ki ba skor ki ni ko khubor hapadeng ki jing shem ki ba bon na ka jingim ko jongki ngada duai ko try ba i bagi ni ko khubor kan long i phelia ding jong ka jing shai bat ka jing kermen na ka banta ka jingim ko jongki ya rab ingi ko try haki por barok ka jingim ko jongki bangin la ban long ki nong jong ya rab ingi bangin shania haka jing don ka jong me ngin shania haki jing tmu ki ba phagi jo me ka bale singin amla bat pat sngu tholut yaki bat kham tam yarap ini bengin shania haka bor ka jo me haki bor baro tribe itu bo ikakti jong ka jing ku halo ka ka khu bor bat ki benta baro ki bengeli ban pendem bat kirpang ki bo yo snow ya ka ktien ka jo me haka ni ka miet palak du ini haka ni ka jan miet ka benta daki jing ku ki ba ken sai tam ki ba kordor tam bat ki ba kraw tam ki jong me ublei ukpa ublei ukhon bat ublei uman sem ba khon ini ki lai ki ba long hawi ublei ki long ublei jongi ki ba nget ki jome hakarwi ba kaleng satlak ka persei mentas ki bom jukut ru amen